स्टोरी तला लंदन नेटवर्क डेली पोस्ट। पहली दफा पाकिस्तान में 15-20 साल बाद इतनी बड़ी तादाद में सयाह मरी की तरफ गए, जिससे कि एक बहुत बड़ा बहरान पैदा हुआ और हमें मरी की तरफ जाने वाली ट्रैफिक बंद करनी पड़ी। Mentan ora shpi ko kubur. Ka jinghap yor ka bompat jujia menu Pakistan. Ka bala pelenyar yu pajba. Tong ni skam. Kumba arpu ingut kibriu bayap ha kasi sejanya Pakistan. Ka jinghap yor ka besyarkai kalariam ya kibriu. Haki kali jongki. Ka video baladap share sa social media ka pen I bagi kali ba penjeng. La telep da ka kanton jongga yor balai pot hadu halor tunum. Hajar ngut kinongwat jongok kile ya boy ka nongba muri. Ban pet ya kejing hap yor ka bempat jujia mano ka bala pelongpat ya ki bikin sakut dah kejing heng kali ka bakrau ki pelit ki pentep bakuman rengut ki biru ki yap kriat hapo ki kali jongki ya ka ba menta umpat don kejing pensyai ka batikna laki we ki yap na em na kejing duno kal ering mirsim hadin bami ka tedem na ka yor ka berben Sheikh Rashid Ahmad ubri Pakistan Interior Minister Wong kumba hajar teligi kali ki bala sakut Barok ka riti trikam jong ka Rawalpindi ber ka Islamabad kilabon kam ber kecing pelaj em ya ki breu ya ki katu ka ni ki breu layok ban pelaj em katba ki katu ka ni ki lala ban on phai hi kumba khan reu syak khat khandai ngot ki breu ki layap hapo ki kali jong ki nong jong snong ka ni ka caka kumju ki lapen poi ki bam bat ki blanket ngisha tangi ki kali bakit bam bat ki blanket lani ya kinu ginu badon nakakam ka bakerki ong Sheikh Rashid Ahmad ubadai Pakistan Interior Minister ki bahalor ki lapan banai ke muri kum ke disaster area bat kentui ki beru ban kier bat syongkop hiang la IT kam mi ki spai ban pentli ke surok bat plaj em ya hajar ki beru badang sakut hajan muri ki helikopter kumju ki lalong bala kloy ban yarap andala khoj ki jinglong ke simbeneng Prime Minister Pakistan Imran Khan wong ulai lengo bat sosi halor kan ki jingjia Prime Minister hukum ya ki jing toket bat ong unsabu ya ki jing perti baklan pan penting na ya kejing dah ka bedai kum kini kejing jia Imran Khan ong ka jing hap yor bompat jujia mano bar kejing klumar jong kibreu kala pelong ya ka riti trikam jong ka distrik ba ka klem lala pan pen krek lupa ki bahalor jong ka Pakistan kila maha mencem teo bala bon palat ki kali ba persang ban rung sya kanong ba muri ki nong song snong ka ngong ba kumju kila kendo ikjing kadao jong kejing dai tha palat kibreu kim don gas syu kim don syu bandi kabam bat thut kana duak mobile Kani kanong ba kadon ni kasurok ba khorok khuram kapaman kapor kapan sakut iki kali wat akijing baha kasun beneng khoble shibon story telah London Network Daily Post.